ngangu ublay ha gani kapor ha kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth te kasajuan ka ni kubor ha kamen sim ka jonga kabanga kuwa berbor ban kren kawan si kawan ha ka donut jonga ha kamen sim jonga ka kentu si kentu ha ka jingem ka jonga bangan kren ya ka ni ka wei ka benta teng ong banganam kren setia ka bakum ka ni ka subject kenrai ka kentu si kentu ban ngej ka dei ka jing penki ka jong blay ngej ka dei ka jing penki jo men sebe ko jong blay bangan kren ya ka ni bat kata kalong na ka kitab jong Ezekiel kalong bakat pra ki dekhot ki ba arpolai bat lai puar kiktin ki ba ong kumni hatu nga don jing so bha ha ka jingyap u boman ong utrai hatu nga don jing so bha ka jingyap jong boman ka dekhot ki ba lai puar ong naba ngam don jing so bha ha ka jingyap jong utabayap ong utrai blai nama kata tu phai beto em kani kalong ko ke kentin ka ba ye sawah ka donut jonga bangan ong ini ki kentin ba ublay syam so bahasa tia ha ka jingyap jong boman ublay syam so bahasa tia ha ka jingyap jong kita kinongko nama kata tungin phai so trai ublay dong epi ublay kwa epi ba pin kalak ka bamut no ublay kwa zatia ba pin chuyap ba pi poi shirjok ublay kwa epi ba pin phai no so trai jesu pin phai no pin yo ka jing pen em namu ong na ba ngam don ji so bha ha ka jingyap jong ta ba yap la ni jong to boman nama kata to phai bat to em to phai bat to em ong ni tin ka job lai hang ni nama kata kat kamba udon utawa kren ha po jonga ya kata ka kintin nga pla preng jong pi ba pin phai no na kilimti boman ki jong pi pin phai no na ke ba pila le bra shikata phai no so try balai pin shuap ong ne tin ga job lai balai bi pin shuap ublai don jing so bahasa tia ha ka ta ka jing yap ka jong pi namar ba ko pi pin yabat pi le che du job hele ko pi la pi yap ru kam le la pi la ben le che beneng kata long ka jing kwa ka jong blai ke nama kata ka kentu ye ka ne so bahasa puri nagalang ka jong pi ya ka ne ka de khot bible ka Ezekiel khat pra ka nong ka de khot ka arpolai bat lai poar kini lo ki kentin ba kordor ba ban nga so ong ba ka donot jonga ka yai kren ye ka ne ni nama kata la da pisngau ye kini ki kentin la da pio kini ki kentin naga tin ka job lay to pdiang bo blay dong api baru ko api ba pinam lek setia se du job nomor blay wong ngam don jing so bha ha ka jingyap jongo boman nama kata tungin phai so trai ako bandoi kerpang nam da jong pi haba pio sngeu ne tin ka job lay ka balangkot hadu kata ha ka de ka por ublay un plilat api syaka jing penem ko pa jinga babnenga ketemu Jesus Christ bana Nazareth nga duai na ka banta ki ne ki men ki para ki lok ki hakmat jome ko tra Jesu ka bio singeu ya ka ne ka khobor ka balangkot ne ka por nga duai ben pli ka lat ben kala ka mot menta ken ka de ka ta por menta ken ka de ka clip mat ya ka bakin ang try nga kala ka mot ngan phai no ne kelenti boman jonga bara try yarap ablay ba yarap atra Jesu ya bara ki bio singeu bakin phai shme ken duai me kinai tila ka jongka jingem sheme bakin pediang no ime ha ka donut jongki khnang wakin ban lat ya mablai ha ka kerteng ka jong Jesus Christ amen.